Kata sha ka pung kaba ar. To. Kata kilo, kata kilo bro. 3 kilo. Oh. Yay. Lah nyabat leh mo. Tor, wei, to. Ar. Ar. Lai. Lai. Saw to. 4 kilo. 4 kilo. Khublei shibun ïa phi paralok baroh kiba ju peit kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te paralok baroh, mynta nga wanrah biang sha phi ban pyntip biang sha phi, ban pynkynmaw biang sha phi ïa kane kawei ka notice khwai dohkha kaba heh duh hapoh Meghalaya mynta u snem. Bad ka sien kaba nyngkong ban pynïohsngew ïa ki prize, ha kaba ki prize ki la don haduh 50 tylli ki lak, ka mut tang ki lak la don haduh 50 tylli. Khamtam kaba nyngkong lei phin ïoh haduh 10 lak tyngka. To ngin ïa sngap ba ngan plie sha phi ïa kane ka notice khnang ba phin ïohsngew bad khnang ba phin sa wan beit sha kane ka jingkup khwai dohkha. Ynda nga la dep ban plie ïa kane ka notice, sa peit ïa kane ka video haduh da kut namar ba ki nongpynïaid ki la dep theh dohkha ha kane ka pung mynta ka sngi. Bad sa peit ki dohkha prize baroh saw tylli ki pung ki nongpynïaid ki la dep theh bad ki la batai ïa phi hangne. Te sa sngap bha shuwa ïa kane ka notice, ka notice ba ngan plie sha phi bad sa peit pynkut ïa kane ka video theh dohkha da ki nongpynïaid ha kane ka pung. Te ka jingkup khwai dohkha kaba dei ha ka 20 tarik bnai ba hynñiew 2024. Ka por sdang khwai ka long beit 9 baje mynstep haduh 3 shiteng janmiet. Te ka dor tiket ka long tang 3000 tyngka shi ryngwiang wei khwai. Te ïa kane ka jingkup khwai dohkha la pynïaid da i Bah D Thongni, Bah R Syiemlieh, Bah W Marngar ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ka dei ka pung jong i Bah R Syiemlieh kaba thymmai ha Kynshi Diwah Mawlyngren, Eastern West Khasi Hills District. Te ka lynti ban leit na Shillong sha Nongstoiñ, ka pung ka don ha surok bah. Te yn pynkhwai haduh saw tylli ki pung kiba itynnad bad ka pung ka long kaba dang shna, ka pung kaba itynnad bha haduh saw tylli la shna bha da i Bah R Syiemlieh. Te ka sien kaba nyngkong ba ki prize ki la kot haduh 50 tylli ki lak. Te ka dor tiket ka long tang 3000 tyngka shi ryngwiang wei khwai. 3000 tyngka phin ïa knieh ïa kine ki 50 tylli ki lak, katno ka jingdon bok ïa phi ban wan shim bynta ha kane ka jingkup khwai namar ba ka prize bad ka bai rung ka long kaba stad bha ka bai rung, hynrei ki prize bad kaba bun bha khamtam ka lak lei. To ngin ïa sngap sa ïa ki prize. Kaba nyngkong phin ïoh haduh 10 lak tyngka, kaba ar 4 lak, kaba lai 2 lak, kaba saw 1 lak 50 hajar. Te ka don ruh haduh 46 tylli tang ki 1 lak tyngka. 46 tylli tang ki 1 lak tyngka. Ka mut 46 tylli ki lak. Te nalor kine ki lak kiba heh ki don ruh consolation prize B. Ha kaba ki 20 hajar ki don haduh 10 tylli bad ki 10 hajar ki don ruh haduh 10 tylli. Te kine ki dei ki consolation prize. Te nga ngeit ïa kane ka notice nga la dep pule ruh ha kine, nga la dep pyntip ïa phi ha kine ki taïew ba la dep, te nga ngeit phi la dep tip. Hynrei mynta kaba pynkynmaw khnang ïa phi ka long beit namar ba ngin pyni noh ïa ka jingtheh dohkha da ki nongpynïaid. Shuwa kata, sngewbha sngap shuwa ïa kane kawei. Ha kata ka sngi ka don ruh ka lucky draw, ka lucky draw kaba hit bha haduh katta katta, ha kaba kaba nyngkong phin ïoh da ka brand new Bolero pickup 4x4 lane da ka pisa 7 lak tyngka. Kaba nyngkong phin ïoh da ka Bolero pickup brand new 4x4 lane ka pisa 7 lak tyngka. Kaba ar phin ïoh 1 lak 50 hajar tyngka ka pisa. Kaba lai phin ïoh da ka ksiar, da ka sati ksiar shiteng tola. Nangta kaba saw phin ïoh da ka pisa 20 hajar. Ka dor tiket bad ka long tang 300 tyngka shi tiket, lada phi thied ar tylli phin ïoh 500 tyngka ar tylli ki tiket. Te ka por ban ïalehkai ïa kane ka lucky draw kan dei beit ha ka por 2 shiteng nohphai sngi janmiet. Te nga ngeit phin sa ïa shim bynta baroh ki paidbah, ïa wer ki nongpynïaid ki la ïa wer phi baroh ki paidbah kiba kwah ban ïa shim bynta tang ïa kane ka lucky draw ruh sngewbha sa wan ha katei ka sngi 20 tarik ban ïa shim bynta ïa kane ka lucky draw, 300 tyngka phin ïoh ïa ka brand new Bolero pickup. Te nga ngeit phin sa wan ïa shim bynta ïa kane ka lucky draw ruh ha katei ka sngi. Te nga ngeit phi la sngewthuh ïa kane ka jingpyntip jong nga, te mynta ngin ïa peit noh ïa ka jingtheh dohkha da ki nongpynïaid ha kaba ki la dep theh dohkha thymmai 2 ton ha ka 10 tarik bnai ba hynñiew 2024 kaba dei mynta ka sngi ha kane ka pung kaba itynnad bha. Peit, to ngin ïa peit noh ïa ka jingtheh dohkha da ki nongpynïaid. Khublei shibun. Don luta. 18. 18. 18 luta. Jima na. Ne ha pung kaba saw. Gram. 2 gram. 700. Kham bun kiba rit ne. Baroh shi khiew kane ka 30 kilo. Pung ba saw. Te ki khapras ngin theh mynta. Te ïa ki khapras ngin la phiah haduh baroh saw tylli ki pung. Peit tu, to blep wei. Ar. Lai. Saw. San. San. Hynriew. Hynñiew. Hynñiew. Phra. Phra. Oh. Phra tylli. Phra tylli to blem last. Haduh baroh saw tylli ki pung ngi la phiah lut. To theh. Oh, ka pung kaba nyngkong kane ba don sha thaiñ Sepngi. Pung kaba ar ka dei kane ba hapdeng. Bad ka pung kaba lai pat ka dei kane. Ka pung kaba saw ngi khot ïa katai ka pung kaba heh bha kaba don sha mihngi. Te wan paralok la 20 tarik hangne, lada ka ïaid beit ka ïaid ryntih ka kim ba ngin pynïaid da ka style thymmai, ngin sa pynïaid man la ka por hangne. Wei. Blem hajuh ka juh ka pra kylleng ne te. Blem hajuh la. Hynriew tylli dohkha mo. To. To. Ar. Lai. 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 Saw. San. Hynriew. Hynriew tylli 18 kilo ine. Ki don 3 kilo kawei. Te hangne ka pung kaba nyngkong. Wei. Blem hajuh ka juh ka pra kylleng ne te. Blem hajuh la. Hynriew tylli dohkha mo. To. To. Ar. Lai. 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 Saw. San. Hynriew. Hynriew tylli 18 kilo ine. Ki don 3 kilo kawei. Te hangne ka pung kaba nyngkong. Pung ba kano, pung ba lai mynta. Kano tylli to? 6 tylli, kano kilo to? Kano kilo, baroh, 6 tylli. 20 kilo. Te ha pung ba lai ki don 6 tylli, 20 tylli ki, 20 kg. To, blem. Pait ki doh, pait. Wei. Ar. Lai. Saw. San. Hynriew. Pung ba lai. Pait kane pung ba lai mo. Khapras ha ka pung kaba ar. To. Kano kilo, kano kilo baroh? 3 kilo. Oh. Wei. Oh. Lah nyawrat leh mo. To, wei, to. Ar. Ar. Lai. Lai. Saw to. 4 kilo. 4 tylli. Peit ka gate. Wur tan. Pynpit. Kane ka gate jong kane wei pung ba lai. To, biang.